Schubor na Geschlemm jong Unausan Hima. What happening ke jing kapnya kasor shlong na ke jing bun palat ki kali hagi benta bapher jong ke nong ba. Ketenat pulit penyat kali. Kala yale kat bala pan pentrai kam yikir kom penyat yiki kali. Kenang bakan mi ke jing dheng kali badru bagi banyak yaki kali ni ki arsyaka kinam rung na ki benta bala kang persya bandrung lani ki no entry zone. Henroy hapedeng kini ki don hipat ki badon haga bor ki bayale persya bat ki ba pen i ya ka jing bemting da ka ba pen ken ki kindon ain ha ka bala sakhi lingba ka dur ka bala yo ban shon bat ki dur ki halor ka jing don jong ki artli ki kali ka ba kinthop ya ka wei ka kali gypsy jong ki sipai ka badon registration number CL3 not pra B iwei not iwei lai not khandai H but kawai pat kekali Innova kebadannya registration number ML not Sun AA hnyo hendreu ya kepada suba bala penton kam da uhe sipai kila rung neki benta jong ke no entry zone hakandai lan but ki pulit penyat kali jong ni kathan mar habayu iya kani kila bat yagini ki artli ki kali Shushu, kani kam dai ka sen ka baningkong ka baki sipai ki bidan hapo ka nong ba shlong kila le ye kani ka company bor ban ya ni ki benta jong ka surok bala khang persya henrei ka jinglong klem akor jong ki ka juparu na ka por sa ka por bat ka bala ruban bu jingma ye ki kali ki bawan ya na sharum bat na shaneng jong ka surong balai kala jakum ni hato ki bor sarkar bat ki bor jong ka trat pulit penyat kali kiteng mo yaki sipai bakim not man pensitom bat le ai yaki namar lada le da ureu pat ba unsya dan kuna badru unsya pengat hakikin don an jong ke motor vehicle act bapher